Sochisin nga ai ngo bat nga sngaw ngo yu blai kikam ki babha jing u ngi mat ka bang yo I u blai long babha ki jingle jong blai baro ki babha sudah ye ka bangi mat dalade bat ye ka bangi yo I dalade kikam jong Trai jongi baro ki long ki babha sudah u blai ulale baha ya nga u blai ulale baha ya fi ngi gide kita ki jong belai philong ki jong belai ye ka bau belai la le baha ye fi long kumne ba fi long ngi long kumne ke ba ngi long ngi baro in ai ka burom ka jingero sho belai u belai jungi ulong ba dei hok ban yo ka burom bat ka jingero nga ai ku belai I ye fi ki para banget be I how Jesus Christ ki paralok your way po way ki paralok ki be I your way po way baro daga jing I ke jong Jesus nga ai ku belai I ye fi ha ka kerteng ke bathiang bat ke ba im ke badan bor jong Trai jungi bo ulong u Jesus Christ kene ke por ke ba menta bangin ya puson bangin ya perkhat ye kata kalong ke kechin jong belai ke kechin jong belai bangi parabor haki por baro ke jing em jonge ngin perkhat bat ngin puson ngin ngam bat haki kechin jong belai haki por baro mar balai klem ke kechin jong belai ngimla ban job iki bor jong ke jingdom klem ke kechin jong belai ngimla ban job iki bor ke jing pen shoy ki bawan pen shoy haka jing em jong pi ka jing em jong klem ke kechin jong belai nginom la ban yale yu soitan klem ke kechin jong belai bat ngim nang ro ban yat kelenti haka bayide kat kom ka mon jong Trai de te kadau ka don kam yangi ka baga don kam yangi bangin ya puson ka bangin perkhat ye ka kechin jong belai haki por baro ngin perkhat ye ka kechin jong belai rikhop ye ka kechin jong Trai haka do not jong pi la de ka kechin jong belai ka don haka do not jong e la de ka kechin jong belai ka yo ban supit haka do not jong pi ka kechin jong belai ka yo ban roi haka do not jong pi bat ka kechin jong belai ka yo ban shen shar ka jingmot jing perkhat jong pi ka kechin jong belai kan yo ban shen shar lot ka jingem jong pi ka kechin jong belai ka yo ban shen shar lot ka jingem jong e ni shep ding ban le kano ka persya ya ka man jong belai bat ngi sngaw hun bat pi hun pindon ka masim ka ba sngaw suk ka ba suk landa pio ban le ya kata ka ba blai umon ya fia fitip nam la da ka ktin jom blai ka yo ban shen shar ka jing mut chu khat jong pi la da ka ktin jom blai ka yo ban shen shar ya ka jing em jong pi baro de te ka dang don ka man puson ban perkhat parabor ya ka ktin jong blai de sngaw balem ban yaisha bat nga hakane ka por ban snap ban shashkor ya ka ktin jom blai ka benta ka ktin jom belai ha ka ni ka por nga kwa ban ya share shafi ban sam ha pedeng jong pi ki batrang bat ki ba sliang ban snap ban shashkor ye ka ktin jom belai pitip nam sup ma pi ki batrang bat ki ba sliang ye ka ktin ke jong Trai sup ma pi ki batrang bat ki ba sliang ye ka hok na mau Trai wan knang na ka benta jong pi ki batrang ki ba sliang u blai u wan knang na ka benta jong pi ki ba don kam yo blai bat u blai u don kam ye firo de te ka daw ko long ha ka ne ka por ina sha skor ka ktin jong Trai ka benta na ka ktin jong blai bangin ya puson ka long na ka episos riulunang de khat ka ba chipel ki ktin ki ong kum ni snap kan puli ha ka ba waino to long pi ki ba khlain hau Trai
But haka bor jong ka jing khlain jong o. Kene ka benta ka ktin ka jong Trai. Kene ka benta ba ka ktin jong belai ka kran yang. Haka ba waino tolong pi ki ba khlain hau Trai. But haka bor ka jing khlain ka jong o. Lada don na pedeng jong pi. Lada don na pedeng jong e. Ki ba telot ban syakrio Trai. Hakane ka por nga kentu nga ya weri pi. Pen kutno gane ka jing telot jong pi. Ino gane ka jing telot jong pi. Mino nang ne ka jing telot jong pi. Mare no show Trai. Mare no show belai. Lada don na pedeng pi. Ki ba telot ban duai. Ki ba man thai ban duai. Ki ba siu thai ban duai. Nga ong pi. Kane te ka bam long. Kene ka bam day. Kam day ya nga. Kam day ya pi ban telot ban man thai ha ka jing duai. Pen wai no ka jing telot jong pi. Pen wai no ka jing telot jong. Kumun ino ye kine. Ino ye kine. Nado menta. Rai no bat kut jing mut no. Kum ba pi. Kum ba ngi. Ngi yo yo jisu. Pi yo yo jisu. Hato pim kemen. Hato ngim kemen. Nga haka jing em jonga. Nga kemen. Nga snyau kemen. Namar nga yo yo jisu. Nga syam yo jisu. Nga yo yo jisu berkordor. Nga syat kemen. Nga kemen. Dede kenau baga kecin jo belai ong ini. Habangila yo yo jisu. Habangila syam yo jisu. Ye ka bau jisu la syam ye pi. Ye bau jisu la yo ka jim jang pi. Ye ka bau jisu la yo ban shin syar ye pi. Ka kecin jo Trai ka ong. Ngide ban khlain. Ngimde ban telot. Ngimde ban man thai ban duai. Ngide ban khlain. Hang neo nga kecin jo Trai. To long pi ki ba khlain hau Trai. Long pi ki ba khlain hau Trai. Hakane ka por. Ki ba menta nga kentu ye fi. Nga ya wer ye fi. Ngimde ban long ki ba telot ban syakri Trai. Ngide, pinde, ngin long ki ba khlain ban syakri Trai. Syakri Trai de ka jing kemet. Syakri belai kadang don ka lat. Kadang don ka kabu. Kat banginang ring mensem. Kat apidang tan mensem. Tu syakri Trai. Syakri belai. Syakri Trai. Don way paralak. Mencis ngedang phone ya nga. Ukeliu ong ya nga. Nga mentang layak lenti. La sau pusnem. Karta jo nga. Bat menta kalong nga la rangba. Bat nga ong yi. Sau puterlikisnem. Utrai ula le bahai fi. Utrai ula kerkui fi. Piyok ka met bakiak bakot. Utrai ula sumari fi. Ublay ula le bahai fi. Ublay ula ai pi wa bahatam. Mentapat. Keli haladi. Sau puterlikisnem. Pila yat lenti. Ka ai kau pila le na mentau Trai. Ka ai ba pila le na mentau belai. Keli la dia kata. Wat sngau ba nga ong ngala yat lenti sau puterlikisnem sngau ba kumbala biak. Henry yot isi kini ke sau puterlikisnem o pila yat lenti hakamat jo belai yot isi ke ba daptang deka jing sngau se. Dede ka daw nga ong pen keloi la di. Ban syakrio Trai. Ban leei ni menta jo belai. Pen klanyi la di. Ban leei ni menta Trai. Namar ba pim tip de. Sekat no pin yat lenti. Ngingim tip sekat no ngin yat lenti. Lalu Trai sim no ke mesim jong fi. Jong no kine. Bat ngilakut lat ban syakrio Trai. Lalu Trai sim no ke mesim jong. Dede ka daw ko lang. Kadang don. Kalat ini. Kat binang ring mensim. Kat binang tan mensim. Haka ni keselakan daw pertai. Tungin long ki baklan. Haka ban let ya ka mon jong belai. Haka ban im ka mon jong belai. Haka ban pensingaw bahaya lah di. How try. Utry. Uncem singaw bahaya fi. Utry uncem singaw bahaya. Jando try. Pinyuk singaw ke sur yung try. Pinyuk singaw ke sur sawa utry. Kokun siya.
Ublay no ko khon jang. Chem singaw bahay phi pin yo singaw ka sur jo ublay ka bathiang ka bas ka bang. Day te ka daw to long phi ka ba khlain. Ha ka jing e yo try. Long phi ka ba khlain. Ha ka ban trai ka kam ka jong try. Long ki ba khlain. Ha ka jing pembena ki khubor ka jing pet em ka jong try. But ha ka ta ka ba dan ka ta ka bor ka jing khlain ka jong try. U try jing ulong blay ba dan bor. U blay jing u blay ba kraw bor. U blay jing ba om dan blay shoot the way pat. Na Lord uni om dan blay shoot the way pat. Pinom yo blay shoot the way pat. Hade de ban sngaw ngo, de ban ai ngo yo blay na mar u blay u sham ye fi. But ngingi sham yo blay. De ban ai ngo, de ban sngaw ngo yo blay u babha. U blay ba hak, u blay ba koy. Oh ka jing bha jong blay ngalang. Ka jing bha jong blay fi long. Ka jing I jong blay fi long. Ka jing isnay jong blay fi long kum. Ai ngo para bor. Ai ka boram para bor show blay. Ublen de kar kui fi. Un kar kui ni kapor. Aku wak ban duai mta jong fi. Ngene duai na mta jong fi. Kiba trang, kiba sliang, kiba ngap para bor. Ia ka ktin jong blay. Lang ba ka YouTube channel kubor babha ktin ublay. Ngan karsyan jing duai na mta jong fi. Pila ban ya duai ni kapor. Hakan ko jaka ka fidan tui duai. Trai jisu. Ngai ngo ime blay jong. Ni sngaw ngo ime ka try jo ni ka por ko menta. Ni yo sngaw ka ktien jo me try. Ni la sha skor ka ktien jo me. Ya rap inge able bengin omlong ki breu ki batlot ko try jisu e ka jing shekriye me. Bengin omlong ki breu ko pa ki bathai ban man tuai. Ni long ki breu ki ba khlain ko try. Ha ka jing shekriye me. Ni long ki breu ki ba khlain ki ba yai duai man la ka sngi ko try. Try ya rap lam ni khubor ke balingkot. Kar khoi ni ki khon jo me try. Kibaya ngap para bor, bat kiba shach kor para bor, ye ka ktien jame. Try kar khui ki ablay, kar khui ni ki lak. Try jisu yalam ki, yalam ko men sim khoi. Try nga IT ni ka por bu ti me ko blay. Ngi duai nga pa ni karteng jisu. Amen. Ublay yo ban kar khui pi. Ngin se kan du hak we pot ka por. Ban shach kor ye ka ktien jong try. Nam ta ko borom jong blay. Amen.